Menteri rang ba ka jala u Konrad ke sangma hak arpau tarik nailar. Pentip ba ulayakren bat Menteri rang ba Assam Himanta Biswa Sarma. Halor ke jingjia syak thombor ki bala jia hak kat kandai tarik. Hai ki benta ka sor shlong. Bat ki jingjia ki bala kata ya kalit kawan hapring kini ki art ki jela. Habat ho ling ba ka X. Konrad ulaong babarok ki ar liang mamla kila menjur banyak trilang nak benta benwan rapan ya ka jinglong jingman ka bajai jai ha ka ba ki menteri sarkar na barok ki ar jela kin saya kenduk lang nak benta ben penek ya ka suk kasan ka jing shania bat ka jing jai jai Konrad uker pat ru e ki nong shong shnong jong barok ki ar ki jela ban penek ya ka shong suk shong shngan ka jing along ka wei bat ban kiar na ki no ki jing thau jing kulmar da ka baong ka Meghalaya bat ka Assam kidan ni ka jinga dei ka bajiliu ya ki badai banya trilang bat ya daya ki